Bah Medalsing Lyngdoh ubana ka shnong rang mau ulai bteng ban no senyang daki marba mardi sasha ki khasan teli ki shnong ha ka thaiñ Mawkyrwat. Habai kran bat klap thai khubor Bah Medalsing ulapun pau ka jing sukhya halor ka jingwan shop ka khlam ko bet khat khandai ya ka dong ka thaiñ ka jela kari bat ka partehi bro ka wei. Bat ka ne kalwan ra jinge hadu kata kata ik pai ba hakalit kawan ka ktre ka kta kabla ka sngi bat bun ki longïing ki bamat ya ka jingkradu ha ki bakum kini ki sngi. Ulapun pau bo umsuk ka mensim ban klem dale kamtam yala ka jong ka dong ka thaiñ ha ka bakum ka ne kapor kumta ka lapun longi bo une bteng ban ai jingïarap ban no senyang syaki shnong ki baper da ka jingis thu jimut lang bat kinong penya shnong banjit kerpang ya kitu ki longïing ki badon kam shisha ya ki jingïarap. Ulapun pau bo la udai tang uru shimet henry udon ka mesim bat ka jing thrang ban no senyang yala ka jong ka dong ka thaiñ hala ibor ibarit. Na kalian jo Bah Medalsing Lyngdoh iba kap by sat khot it na try de si bon na preng jong ti itu thau i teu neu rang ba kumban su tu na api nadu ba ka don gani ka lockdown ka don gani ka gani ka klam ko one man shop ya gani ka ri ka jongi ba dia perthei bro away ni la ya tren katu gani la ya slok lang bat ni bangi dei ban le ya gani ka dong ka than jongi usat kren ni kata away ka kentien usat ong kum ni ba wat lang am dei unong mi khmat ro ngrei ka mensim jonga kam sup ladang ayu i bagi para dong ki para than ki para do ki para snam kia kendu jinge dei halor kata ka ba pendong yu ni rang ba un sim ya gani ka sim jam ba watla ka dei ka baret na ka baret tam ka ba ule ban le ula ban le kumuriu shimet ro din rei u ong adei ban le yi kishnong ni thau te ka thodu menta om dei tang ka ni ka shnong jongti ka jing shishao ne ureu rang ba ula pan poi ki marbam la tam ne dunai ka sau to tli kishnong am da patayo jing khen ba din rei la poi kumta hi kumba sau ko tli tam ne duna kishnong ka ba ula no senyang ni jing kisem kidon kini kishnong ki ba he ka ba yarap hadu chis pa san po yen kidon kishnong ki ba yarap chis pa yen kishnong ki ba kamret ki ba yarap lai ko sau ko san po yen kum ta ter ni han kishnong le se na kaliang jonging tiplut mano ha kishnong jongpi ki ba idon kam e ka jingïarap den rei ki rangba ni kishnong ki tip ya kata deina kata daw la ya trelang bagi nong kniat kishnong bagi ni jet ki longïing long sem ki ba idon kam e ka jingïarap but ngilale ya kata kani kishnong ka jongpi ro de syukurpat igi rangba jo ni kishnong lada le se dang don shushu ki longïing ki barang idon kam shushu kila ban phone ini kila tip sengi na kaliang jo ni rangba udon e ka mensim manirap kumang ong mane wala kan dei ka baret ro rei hang he na kam ta ki longïing ki badon kam e ka jingïarap kan long ka jingkerku